Yai peteng ke Iran ban pensitom da ka jingyap yaki bru ke bela syak kenok baki dai ki nong sentiat jong ke Iran. Kamtam yaki tu ke bela penlong yaki jeki persyak yaki Iran hai ki sengi ke bela dap. Ke Iran kala ong ba kidon ki noyele persyak jong ke Iran. Ki badai ru ki dekat jong ka People Mujahideen Organization napo jong ke tegeri Iran. Kala ong ba kini ki bru ke la hirthmai ko bon ba ki jaka hapo jong ka nong ba hateran. Lingba ka jingpentip jong ka Mission New Agency baki bor sensar jogo Iran kali aban kem bat set patok no yik babon ba kibru bat shan kan saya wan pensitom da ka jingyap hadin bagladap ban pentikna ya ka jing troi kam gabri ke jungki kumbakla jaya hausnam uladap hagatma jogo Iran persa ya ka Israel hagba ka Iran kala pensitom da ka jingyap yik babon ba kibru nong Iran halor jong ka jingkno ba gidoni ka jia dai bakatan sentiat jong ka Israel ka masat kari Iran kala ongba kan salap ya baro gitu kula don keti ban set kala ya kari lingba ka jing tresitom juga terat sentiat jong keti kari Iran hagatayo kula dap ka sorkar jong kari Iran kala korup na phang ya ki jing don jing am ya ki rupa khmat na bari hadin jong kari jing jia hagatma jong kari Iran dag ba kala kana ba ki dema ki bla ai ka jing tip ya ki babun ba ki jing tip ki bari jong kari Iran ha kari Amerika bat ha kari Israel nadu ba kane ka jing jia kala sedang ha ka arfu fratrik jong mulai Februari jong 6000 aponru ka Islamic Republic kala kam ya shibun ba kinong song jong kete kari Iran da ka jing no ba kidai kinong sentiat jong kari Israel bat kari Amerika da ki hajar mut ki bla syak kam bat ki bla syak pensitom da ka jingyap bat da ka jing syak kurubru ya baro ki jing don jing am jong ki khat nrungut ki bru da ka ba kala kena ba kini ki bru ki don ka jidai bat ka kinhun sengking eter napo jong kari Amerika haga arfun yu turik jumrai mat jong brosnam hazar afun riu wei urang elekai football jong kategori ubra tip ya kerteng jong u da usordar atmun ubla syak terkat bha ha ka sorkar Iran katkum gaji thu jugilat patai khubor batla ong bawla syak weng no kum urang elekai football jong kategori namar ba syam la buram satya gi kendon jong kategori Iran udon wei ukhlur nor wairu ula syak terkat bha nang ta wei referee jong ka FIFA ru bat kidon ru sibun ki profesor ki bala syak terkat bha ban kamno yaki ong ki lat patai khubor jong kari Iran bat tanggata wat ki nong tho khubor jong kategori ru ki la syak terkat namar ka jing syak no ba ki thu ki jing tip ki beri hapo jong kategori Iran tanat sentiat jong kari Iran kali aban kam ni ki saw phone runguri ki nok hi bari ki baran hapo jong kari Iran ha ki santli ki jalla hapo jong kategori la ong ba kini ki bru ki dei ki ta ki nong ai jing tip ya ka jaka song jong jipai bat ya ki buit ya le thma beri jong kari Iran syakari Amerika bat kari Israel katkum ke thu jong wei kalat pathai gubor ka bala tip daga Tasnim New Agency kali thu ba kari Iran kala pensitam yi bon ba ki bru daga jing phasi yaki namar ka jing sakna ba ki dei ki sentiat jong kari Israel lingba ga tanat sentiat jong ka bala tip daga masat bat kini ka syak penyap ki kenthop yo koros kivani une ula syak kena bolo pha yi ki dur ki bakongsan jong kari Iran ha ka tanat sentiat jong kari Israel ka masat bat bala penyap ru yu daga jing phasi hadin juga jing menjur juga ying bisar ba khalidu jong kategori Iran kari Iran kala kena ba une ude ubru bala thung online daga tanat sentiat jong kari Israel menbau dang dan hapo jong kari Sweden kena kibor sensar jong kari Iran laong ba ude ma u bala ay baro ki jing tip sa kari Israel ya ka jing don juga jaga ki beri jong kari Iran susu kari Iran kala ong ba kidon ki bru na Iran ki bala ay jing tip sa kari Amerika ba kari Israel ba ki sa tip wat ki jaga sna nuklear ki beri jong kari Iran bandling ba kata ga jing pentip ka jong ki kala penlong ki te ki jaga sna nuklear jong kari Iran ba kala syahir tmano ha ki namding jong kari Israel bat kari Amerika bat kum juru ya ka jing sya penyap jogi rang ba sipai jong ka IRGC bat yo nong sen sadon bor jong ka tegeri Ayatollah Ali Khamenei kumta ga thma jong kari Iran persa ya kari Israel bat ya kari Amerika kala bu jeng bhai bon ba ki pat ba nong song snong hapo jong ka tegeri kumba ka long mata ga thma jong kari Iran kam dei tang ba khun persa ya kari Amerika bat ya kari Israel hanrei kan habane khun persa ru ya bon ba ki nong song snong hapo jong kategori Iran namar ka jingkano jogori Iran ba kidon sibun ba kinong sentiat jong kari Amerika bat kari Israel kabla penlong ye kari Iran bahkan syahir thma ye ki babon ba ki jaka ki beri khamtam ye ki babon ba ki jaka ki beri ya ka ba ka perthai kampatip menno ka jinglong jaman juga thma jogori Iran persa ye kari Israel bat ye kari Amerika kalanang snidur susu kat ba nang mi kisngi to ngendai abi wipat ki khubor ki bandangwan khuble simunta thadu bi kendu ha wipat ke video